Kasorkar Meghalaya kalashim ya kasinjam ka bakraw ban penkiw ya ka jingyat paidbah ka bathamai bat ka bayade bat ka maryang hakaba umintri rangba ka jelaw Conrad Sangma henin kasngi ulapli paidbah ya ka kenhund jongki prapusaw tylli ki bus thamai kenthop ya kisan pusan tylli ki electric bus ki balawan ra hapo ka PM e-bus siwa scheme. Yang ini ka program lapan long hakaying darbar tauan bathamai ka Meghalaya ka bakadaw ya ka jingpli paidbah ya ka Bos Jong Ngi hapo ka Tanat Urban Affair Department. Ki bus thamai ki balawan ra ki lapan biang da ki air conditioning ki jaka charge mobile real time tracking system bat ki lad e-ticketing ban pentikna ya ka jingsok jingsngan bat ka jingtrekam ka bakhambha na kabinta ki nonglik nongwan. Lasdang mentakasngi ya ke Pyllait run hakalinti ya jong ka IIM Shillong ha Upper Shillong hakaba ki jing shakri kentri kam manlakasngi nadu kapor nyo bejemen step hadu kapor khandai bejemen miet. Kani ka jing thu ka thmu man bhaya ka jing pinyaso hasor kadba ka kentiu ya kalit kawan ka bakhun mat ka ba la banne. This is going to be here. Listen, I didn't say it too early. One control sector. ICCC, smart city project. So inside there's a full high-tech setup. Very good system this one, no? After I came up to this point, I think